Kubor nagaslem jong unongsan hima. Ka Northeastern Hills University Students Union hne kasni kala penong i jingthang mombati bat ka jingya ka bajar-jar ban penpaw i jing snolam ya ka jing shap nyap jong ki armut chipara ha ka ba kilas dang i jingya jong ki na khardop ka barong sha ka ni ka skol ba badya saudang ban penkot ha ka jaka ka ba kisdang ya ka ni jingthang mombati bat ka jingya ka bajai-jai lay shim mentari ki samla puli bat ki dukhot ka KSU Nihu unit Nakaliang Presiden kani husu usamla mesan dekhar haba kren hakani gajing yalang balingkot ulong bakum ki samla puli kidon gajing smokia bani baki khlong ki shapniya bhala ujong kpa Nakaliang ki samla puli la penram jor ya kum kini gajing ja bakila kentu ya ka sarkar bakan penshitam da bating e ya kum kini gibreu ula benrabru da baong bakum ki samla kidi ban mi shakmat ban pen snow tho ya ki pat ba baki de ban mi shakmat lada don kum kini gajing ja Nakaliang Presiden ka KSU Nihu unit usamla Bandung Rani ulayat ho ba nakaliang gajongki kiadon mentalang hakani gajing thang mombati bar kajing ya bajai-jai ban penrem ya gajing sha peniap ki armut ki hebret hala ujong pa nakaliang kaseng ka kentu ya sarkar bat ya ki brio jong kaan ban pen shitom da bating e giberan kti that you would like to convey through the media to each and every citizens that we should know how to fight for the justice and we should know how to defend for our rights and we should know that we should never be scared of fighting for justice because there are stories, there were happenings in which the family members, most particularly belonging from financially low background, particularly belonging from rural areas, they're scared to approach to the court of justice. This is why we want to convey a message to you that each and every crime is to be taken by the state, and for all the people, you should not be scared because it will not cost a penny for you to fight for justice. It is the duty of the state to fight for crime against any human. Ngidas nokia subun ya kene gajingja ba ngidas nusi ado kata-kata kumgadak jong sunolem ngilapan longknang ya kene gajingnya pendolang bat ngilaya berlang ya potlang ya poro students kamtam kena hostel ki badan kanihu tapi i ya kata jing solam ba ka donlang rangkat lek bahaya ngasem jong kita ki kini kelung ki ba laklat no kamde tang kata andre ngi kwado man i ya ka message lamba kane ka jingga kendok lang jeni bat kata kate kalong ba ngi nakaliang jongi ki students but nakaliang joko society hi barok kawe ngi ngim kwa but ngim pensilur ya kum kini ki jingjia bakin nang jia nang ni jakmat khamtam bakli le ya ki khunlung ki barit baria bom tip ya kadang bom tip ya kasi kasang tengi das nokia do kata-kata bat ngikwa bat spread ya kene message ba ka government nakaliang joka kade masim yang ta kajing ba khle kamram ka bakia hakaba kide ban penmi ya kum kita ki kenja steps and measures yang kalian jungki rang bakin nemla ban kodok ban khumha ya kum kini ki jingja but make sure ban hame shakmat kum kini ki jingja kinum de ban jasho khamtam pitip ba kari khasi jongi kadai kari ke bati brio tible bat ngi tengah ngi chiyo i ya kum kini ki jingja henry ka pawbe pat bagas ngau kajing lengo ini bane i ba kum kini ki jingja kidang la ban ja kane kari khasi jantia jongi kepalong ba ri berkeba tibreu tible ke tangkane hi kikintin kado miskwa ban pensgo pi pa ibe ba sngoba don chai ro sngoba ban snolong super snolem ya kane khubor sik bahe ngasem kena long khamtam ba ide ban sneng ban kra ban khamtam iki bahe ro abangi ong sneng ngikrau ngimde man sneng tang ke baklung ini kena ama ke bapli kena le kintip tang ke bapha ke basni le kintip dikumta ide man sneng man kra bha ya ke bahe ro ba sutuk bahaya ki bateng teng le se kidon mau kep ki ba kini kiri orang ba kidon ya ka kajing irap bane kidon kam ya kata ka jing sutuk lang jong kiwi dikumta ngi kum ki breu bane kamtam kum ki kam samla ini ban kloy ban irap ken
ban pensngo ban ton lekat ban ki ban sengap ya kajing kajing tenjo jong ki kenang ba dan ba kini ngila ban solve ban sengap ya kajing jong ki ban kenang ba kiro kinla ban wan biang ban wan pha syakata kajing long breu ba kide ban em nak liang jongi kaki fiu ne hoilet kan ka janmiet ke bang menta yang awan man semran lang bagi dekot kan hu fu bagi la penlong kan ka peaceful rally ne ta kan delight ban yok ban thang memeti ban pau sa thei ni saka jet ban riu jongi hi ba samla pule jong badan pos kul ba ne hu borok klem dat thau tangi jet ban riu si kelum lang ki bari na ki kiwi ki pa riu lom ki lai simenta lang hakani ka sngi ban pau mangidap dari jing susi ban sngo ne ban yo i yakini jing dia ki bala isar khai ba du mangi ki brio ngimla siu ban nget mas jia ikan ni habawat da ukpa trai unong pun unong ai sambai ilaki kun usim ya ke jing im jongki dan yang kaliang ki samla pule jong ka nehu hi barok koi ni pha ni pau dari jing surem bajur ya itei pa bat ka anhi kan le batang e bai kum kitei kanang maknam ja siu din habut ya kinu ki long yeng long sem bat ni ai ru ni pha ka message ngulem chaki bahieng basem hapding ul o badum ngastep baka yaki bak klet kini klimat bamenta mrei nga ni pha ka ni message bakin dang bit dang biang bakin dang eroi perum pare habaro kiliang bat ublei hi undan kat kemtam bat kimi ibapun bakhai lak jong ki kun ni lak jong ki kun bakin dang ibit yang biang nang kapor chapor bat na student jong ni hu hi ngada kibahieng basem kidon kam yang ni la hi ban yarap kat bala hai buar berit jong ni wat ladang idang dei tang tak samla puleru